Kani gade ke Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Hadin balayo jing tep halor ke jing jelai ki barjala ki betrai bala hapo ka kon jong ka kat lengson ke badan hapo umrai hari boy district ne ya ke blatep kum ka umrai airport Shillong. Ha ka arp sau trek mentau bnail ber. Ki khot jong ka kon hon jong ki samla jong ka wainik seng san pertai ne ka khon new trap National Awakening Movement Youth Wing. Hapo ka jelam jong president Uba Thomas Pasa. Ha ka ni ka sngi ki lapelong ya ka jingle jurep ke bakenden ha ka ni ka jaka. Hakani ke jingle jurep ki khot jong ne ka seng ki la jurep ya ki kot kisla jong barok ki barjala ki betrai bela hangni ya ki jingtai jong ka ni ka kat lengsun bat haka jing khanrai ki kot ki duler jong ki ni ki barjala ki badai ki banyo kat kum ka an haba ki wan bela sakani ka jala lala babon na ki ni ki nong bela barjala kim don satya ki kot kisla kat kum ka jing don kam khamtam ya ka labor license kamri shu ba phala saka menta kentiru ngilap hi ba kidang kini company ki ba pentrai kam let's say the key training license ki bala expire ne claim training license but kerpang eru kimdon ni ki labor license namun tak ki nok tri bar jala ki ba wan nabar te kini ngila lap hikmat la jong kumingila kerana kapor kini company ba wan nabar let's say kim tip ki rule ki kendon jong ka ke CDC ndai ki wan lemon be sini te kare ka kamera mi jong district council ba kan pa enforcement ban check nang tap ada ban wan khanra na kapor khanang ba ka revenue jong ka district council kanum leak khanang ba ki lat yo kam yo jam kan tu khambun sekitrai ri trai muluk ti hangni ru ngila ipor ya uni u trai bon punbyang ye kini ki labor license umduna hak license ni ba lada license ni umla on punbyang ki labor license ngila ong ba kini ki labor ki bombyang labor license ki haban mi no nang ne kimla ban continue ka kamu jong ki tena kaleng jong manager ru kumbu ong ki manager jo ki wiki company ba kim don jing tip tikane kalong ka ek besosi shwa ba kini company ki wan rung sini ka jela ka jongi ban sedang ki no kam ki man yai la na ki lemba ki department ba fair jong jela te la kitu ki department ki la du ban so thu ban batai ki kendon trikam hangni bo ka jela ka jongi henai kane ka jinglong jingman ka jingwan jing company ba fair sini ka jela ka jong la su thu saikrar ba lamba ka jing bombyang jong ki kot ki sla ki jong ki ka jing le mon ka jong ki yo le se ka don ka ji yo nong jong no shano ba kini ki nur ban trei ban klem ki kot ki sla ki bombyang te ne ka jong ni tengi kentu byang sa sisen mentai ka district council ba kan pen klan ya ki enforcement ki jong ka ba kan wan sini support ki site kum gini ban khanra khang ban lap ban ya ka jing sisa ban khanglat ya ka jing ya lailan jong kini company mana kaleng jongi sekawai ka bakarpang ba khamtam mata barang yai ka session jong ka assembly ka benengkong kene ka jing kudo jam jong trai muluk ngila ya kran kini ki sini barang sudah ka session ru hendai ngilai i na kisnem na wei sunem la dai tang ki jing kran na kata kadau ha kisnem ki bladab na yang ka khnam ngilai jing tho bahkan ne ka state resolution policy ka khandai spatnya puar ka di bentrai kam wat haki company ru kiban bot testa ya ka tojing biha bhakam ya kini trai muluk te ngakermen bana kaleng jongi mau MLA jongi rugin sa persang ban pha khubor man penbor ka sarkar ba kan ai no ka jing pha ya kini company ya private company bakin bot no ya ka resolution policy khang bai khon samla jongi ke ba kurdo jam ke jo ka kan no ka jing plela dikhi bara